Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Maperkan. Hot mga day dukhar, mga labon kato parlok kasi baro lakhen yang akum khasilud. Mga pan, namar pangadok, ngamdan pisa, samlar ngamdan. Hatungan susakut kumne marweng, nganom yolok syula nulu. अरे यार इधर आ Ay. Ngam lu coban pe persya. Ya ime badi ba. Pynbiej kin mapen sopo na sungrit jala datang ma video nang balas ni. Kumno kamet ia perlu hajeng kang sundan. Tapi penitu mentaya kerteng jong pi. Kerteng jua ke dia uji kongji. Asyik mentalang akan ke film komedi jua. Kamu Vikram Sekia beriu antagonist akan ke film. Pi day nang nena shalom hina na. Ngadi na shalom hing syong nasa Phlim. Tapi tu yang ni kau pi boy benak film. Jing up film kadi ka passion jua nado menshra akham dan jing community hai ke films ring shile ki theater ngala participate abona kini ki theater workshop but kini ki acting training but ngasat train de na I guru thawai thiam I bari khun jong guru ratan thiam Benak itu. kini ki Manipur. Tapi kau nak pi boy benak si mentaya na film kau macam. Por padang lockdown ngai I ka yat kata ka poster jong ka advertisement jong ka ban khot up film ha kini ki ban ka yat ka advertisement jong ba lari sujang bai khot ya kini ya wer ya kini ki ban ya shimta ka ne ka film jong I ka ba kerteng ko mai jong ha tengar mashu hit lang ban ha sajien ha pa ki audition clip jong ki introduction ka video jong de entah ijil lah kecil lah yang Tapi film up kau mud kar ni ha film. Tapi day kau nak kaya ka kana story kinder cipang kata lagi itu pi ada film. ka nga kum dakhar kerteng Vikram Sekia ka karakter jong kalong hakane karkam ba udai ubrio baharu udah uprio ubasniru kadang ka friction karakter ka ba AI di ba dari sujang uai uprio babha itu jat uprio ubadan iki parlok bat kinam Treh ki barim tam do but uai uprio basniru udah itu uprio ubale aman ubale bahe badan yang kata ka jingskong haka kli haka khmut jong henry number ta ka kemi bat udai bai khun bai jongka te hata kar kami number ta ki nong Treh ban number ta ki parlok jong new Vikram Sekia udi ubri ba kim I kam kinum I kinum shat daleleru henry number ta ki khasi bat ulalong na khum uwe bsen Balik pipu ino film sen. nga ka uniu Vikram kwa ban capture ya kanika market jongka khasi area kwa ban capture ya yo bra koi hata karkam kanika seng balang kam aila yo ban le kita ki intentions yo yo ada kala ban phakli ya kanika samla khasi ban nangtahi wai ki kerteng ki chat chakalun but anda kila upload kini ki intentions ki plan jong nang tapar unsa mat khli la ka Penyap ka. penyap na ka Tapi ka jing seneng na ta ba film ba. Bukarwan business jang ni dari ni. ka jing sneng gal ki dan ki dakhar ki ba ki dan ki dakhar ki ba snio dan khasi ba dan khasi ba snio gim day tang ban shani akulmar yu yaman ki jai priyo ki mengi kendo namar kani ka film kam day la harol ka racism na ka communism kadi be halor kadi ka full entertainment kadi ka pure fiction kam da day ya kata ka bangi thaw you know ka jing sneng kadi be halor kata ka title hi ko mei jonga ba
Phi like the email Jong, but ini just non bad iba shimya ka character kum Jong main Tyngshop but ni iriti character iba shimya ka benta Jong ka tu ka Kynthei ka ba yolok dakhar kini armut ki tam sneng ki lat nei kime but de ki lai ma de kata ka jing jinjar ta ki sapoi ot ko mei jonga tapi dia hawa pi aku berkhar tapi la keren tu keren berkhar ta keren kini ka jing ya linti jonga ban wat kini ka character jong dakhar ka schooling jonga ngadep na kani ka bangidon lang ki mix tribe bangya puli lang ki punjat ha te ka don porlok atu kani tengah kham tepat bagi kinsawan ka madin yang kani ka kembangan wa di kani ka karakter ibalari ila tunru yang bawat yu tau bolong hata kata karkom ila in full detail banget kami kata jangan ai ke bolong simple im Treh accept yang kadi bendadan di kita kitis kadi bendadan di kita girkom kani kum kajing kthas pan ku ktapan ku kta kadi bendan ya kata tadi udeng sutu khara udeng tiksai saw dan tu udeng kinjiri taman udeng kinjiri gold chain taman peniba udai umajan hendai dai tau bak khalo ulang be dam care ya ka ne ka society jo khasi badu shu im tang hato kala ka jong ka perthai tang man shu capture ka ne ka market tapi keren kumno so ai connect delap tapi ta film Hoy tu mga day dukhar mga born ka to parlo khasi poro lakhenya kum khasi lut pi ogen na ta kata kadai kapor banga pakli ya ini iriti di thai khasi i kenta jangan nak daw mga di dukhar hata karkom ngasay na ba nga day tau dakhar tam bre ngalalong kum khasi hi kum uju ujat jom PCI bro kita kada Treh te hata karkom long Kynthei kini kong kala Kynthei pun sia ma yang Phlim kum kajinya ta story te halas pat du lamon hi shantan man Pynbiej te do yo itiao mo hata pa pi rana ya ka sha bar ya happen control ya ka uni vikram sai kya happen control ya ka market sini te ka hapdang dan teng jong kai je bros ka to ka ni upnyat bet halor ka teng jong ka be ya ka kini ki trades ki bu ule mau de du la so depth to the extent level ya ka intention ka plan ka kom kamai ju hata ka por ulas tu ba la de ka por mat clear ka thì baru job dah baru just cũng được phi cũng được tổ shop thì bây giờ shop này cũng được bei just number iklam ya poi de kata scene bangin ya poi ya show ya dat di kidan ki scene bei poi berngam ya na idan si bei bas cameo ibashim di Jong di Jong spung hata ka pori wan no kum tau life saver jo ini actress evacuation ya to ka benta jom kata ka thai khasi ba yo lo klajan boleh apa kamera tak jis nang ni kan dah jis nang ba bon kasi lo kan berkhar ke kan kani ka jingslang na kani ka film ka bona anda pila pe hi pensa shami kita ka jingslang kani ka story kadai ka based on true event ka jing kat kum ka jing yo I jong I writer jong kani I ba phai bok paryong ka bai tho e kani I wanra exactly ya kata ka story ka ba I yo snow na koi ka long yeng I wanra into writing te din ba kani ka plot ka scripting ba sa pendap de isa la research thì tak ada film ni nak ada ya
kani orang deka first film jona to kini ki theater ki drama ki plays ngalale bun ha ki Lada ni ki jingshak khat nang to nang ni kat to kan ni kat totally kat do kan ni kat totally kan ni ngot ki to ki long snap film ni te kadang ni pada keren ha sedang keren bahasa syukur ki Tapi orang kata sim nak kong kat pilihan orang yang sekundek. Oh, belum jadi kan minum habis jus nama. Kundek kan sim. Kajing snow jangan ningkat dengan semua iba lari ibla ai kan ikalat. Ngam tip ngam sunang ngam semua kendek ngam semua siir pemban. Sosir boleh ba. Sosial patip kipat ba kan sim gumno. Whether can accept na can accept ya nomor ka intention jangan rumah kuat pun long tau Tyngshop Hima actor tena yo ada kan ka dark character kumnya je ngam tip show ada kimjiat biang le kimjiat show ya ngakir pada ki ya pi ki pat ba baro pinwan da ka jing so shirham ba da ka jing shok shit ban pe ya kan ka film ko me janga haka hindu tore apo biju nama hall but ya wer la mi ki parlo ki bhai masam te kakular ba ka dojo ka tiket kan ya ha ba kata ka chikmil inti jo pina ka film ka play